Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay fi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Lese kande kasing kabaning kong. Ya kabanyo ban rakhe ban penlong ya ka umsning Springfields. Arhajar saw da ka jintmu ban penlong ya kani ban kershan pisa nak benta ban tet jaka ban shna ya ka ying sam shana ha umsning popar Henne ka janmit jong ka arpotrik ubnai leber arhajar arpsaw kinong yelam jong ka umsning taun dorbar uba roki kala ubadai u chairman bat kinong yelam jong ka dorbar shnong umsning proper ki ba kenthop ya uba alnestar khonghat ubadai urang ba shnong jong ka umsning proper nang ta uba Ruben Lingdo ubadai u sukret dari jong ka umsning proper bat ka kong elbidres kabade ka nong pen hikay ya ki long kami ban pen in riam itanat hakate kasengi haba keren sya kilat pathai kubor ki nong keren kila pentip sya ki pajba ba nadu lasyai kasengi jong ka arpui terik ulber arhajar arpsaw on pli perdai ya ka umsning Springfest arhajar arpsaw ha kasin kabaning kong da kajin temu ban penmi pisa ban thit jaka na kabenta ban shna ying sam shana ha kashnong umsning proper kumta ha kate ka Springfest arhajar arpsaw kan don ru kafit ki dukan ban ditiar bapher bat kajinyat pen iriam itnat jong kilong kemi bat kiwe de kumta ki nong yalam ki yawer ya ki pajba bakin yawan ban saki hakate kasngi bat hakani ka Springfield arhajar arpsaw kan kod haka arpoi terik ubnai leber arhajar arpsaw kanai kalok tan ka chimpen kre jongki nokmi ki jongi baneshe benta ha ka merces umsning fest ka banlong ha ka apu arterik ka pon ru beje jamir tekum ka jing ai men siam ikini ki lokmi ki bait ki jongi ki karpat ni aware e phibaro ki pajba lo pinwan sakhi badwan ai men siam iki ha ka te ka sini haduk mentahi ki bla register ki don haduk khat mrimun tekin lang don kin batang wan ru bisa ya kata ni sepenting akan ni kapor kaban kong so ban ai play ya ka umsin taun lebar ka bade ka way na ka body ka ba bat ya baro nru tili kisnong ka ba apo jo ka umsin proper bi lumpi umsin limurman apa soalan de baka patarim de kajing keluit mensim jong ka umsin taun lebar ban sya ini ban pelong ya kan do umsin Springfest na du ka arpway arp lai dari kalong kumba de ka bosanman smart la batai nam ka bangin ceka te agani kasi gendon sibon kijing elekai kumga hausi kumga lucky draw nangka kinong tem nong put kwi tiki bam ten rai bet kwi kijing elekai nam tagi kena te nakaliang jong kadar buat snong ro sasisin ka khot wer som hayo ti baro ti banajan ban jengai ba pinuan ban sim benta ban saki ya kan ga using press haka arpwe arplai te nakaliang jong kadar buat snong sasisin ke ai kuble ya ka using tahun lebar ya ka jingha using kam ba juga boleh sebut jongi ya kane ka using Springfest kadai na namta ka way ka snong kata ka ba way ka snong ka way ka snong ka ba po using tahun lebar bikat ka snong using proper halor ka jing thiet jaka jongka haji dei ban sna ya ka ying samsana jongki kun gifti jongi tede na mata kadao ka plan na kalyang jongi ka umsing tang bar tengkat pakador basnong umsing proper ila dep hadu kani ka stage bat haju upon na kalyang jongi ka umsing tang bar te ngi ai ya kani ka NOC sa ka umsing proper halor kita kimat kijing don kam na kalyang kasnong te klem dadon gano ka jing khonyo na kaleng jongi kom sing tamubar baro ni rai lang ban ai kawai ka Springfest namta bat penni fun namta ban hit ya kate jaka te na kaleng jongi kom sing tamubar i khot pa ya wer ya ki pa jong ka riboy baro ki ba don ke jing snotana ka jing dei ba ka Springfest jongi
ban i lai jong kmat ki bon ki program hakani ka spring fest jong i kum ki nong rai ki nong pot ki nong tem bat haju opor nakaleng kidon ki Mrs. Umsing Spring Fest ki bangin in pelong hakani ka jaka desai sin i khot bat wer ya paro ki ba jong ka them ri boy bat kumjuru na keleng jaka kin sangha ban wan pek di dalade ban wan jat dalade ha kani ka jaka ka bangi la pare nam ta ban pelong ya ne ka Spring Fest nadu ka arpoi terik hadu arplai terik gede ka siput jongka te in halot ini i benta desai sisien nakaleng jonga ba rengkat ba kurang ba asnong jo propot e di dan lang ni raga ba sore di khot ba dia wer di ba baro bakin wan ban sakhi dalau jong hikmat ya kini program jangi bangin pelong nadu ka arpoi hadu ka arplai terik